Ka jingjelai palat ki khardop lumpisa hawas kasils kelapen long ya kakin hun kitrok kamai hapo kalama jong ka Meghalaya Truck Owner and Driver Operator Association ban ya kendu bat ujor syau CM ka KAGC ban phatuk lar lang mardor. Habakran ba kilap thai khubor u presiden ka association u ba masalendar marngar ulong ba kidon palat phautili ki khardop lumpisa ba penyang da ka konsel kumju da ka hima hakeleng ki binta jong ka jelah. Laya thuru ba ka pisa ba ki haban siau hasilenter ka sedang nadu sanspa Asia Hajar ba ka sanspa tengka kawai ka khardop lumpisa. Halor kani ulai thuru ba na kaliang CM ulapan payo ka jingkendet namar umti BA bagi don kum kita ki khardop bat kum ta ulak kular ru bon sim kia mardor halor kati ka jing ba kitrok kamai ki yakendo. Nakaliang jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Operator Association ngilai kendu bat u wanya kendu bat u CM halor ka jing jong kini ki malik truck nangta kini ki driver ki handyman have a day bat ka kit ka ba hangni ka jela jungi have a day bat ka jing bun palat kini ki ka jing don bun ki chegiet mo ki chegiet ki ba hab ban jumpe jo konsel amut nadu ki CM hadu ki git ki ba fair ba kana konsel ka ai te nakaliang jong ka jongi ngilai simlang da ka we ka rai namar ba ya mantai kamut kabun ka pisa ka ba ngiyo ban bela kabun ngila penher saka habade ban siu surat kumusyu ong no mensua nakaji nong ka ba prahajar kamut san riu hajar ngila penher surat e babun menta kini ki Truck Owners Association ki la penyat ki kali jongki da ka jimbo man sisu lada ban suset umlong namar kali la tit te nakaliang jongki menta ha kim khat ki la yong ni komiti ki la wani kendu yo suiyam but nakaliang jong CM ula kerensai nakaliang undon kum kata ko orda ban ailut ban su krong napang naki trok ki jingkit Henry nakaliang jong uru ula kular syaka association ni barakawai ba un sakot yakran but un sabisar bani ani kakam but u Aisyah kata ka jingye trelang ula khot lang ya ki Truck Owners Association barakawai ki badon trok ka jela jungi kari kasi jungi ba ngini terlang bat usia yang mata sipol nakaliang unlum un pak tokit bat un sapet ya ka ka badai bande bat ya ka ka ba nakaliang jong ki ya ka jingdawa jong ki Truck Owners Association bat nakaliang jongi ka jingwan dawa jongi menta kalong khamta me UCM ka jingkerpat ka barit ibu kolong bait ba kumikini ki por namar ba ban keren ni pi jingisha hakini ki benai ba ngiyo yo corona kini ki Truck Owners Association ki badon truck bat ki driver truck ki de ki frontline workers ki de ki frontline workers jong kani ka jela ka jongi namar ba hakapor ba ki lekit khaw hapor ba ki kit ki marbam na gauti bat nabar jela ki drivers bat ki handyman bat ki Truck Owners kelamat sibun ki jing ki don ki drivers lay ban lek sabar ban lek pi sabar lani ban lek sabar kim sha shu na ki we ki jela ki haban rahi de ki tin rahi de ki bilor ban syat hang tu banek sabar hang tu hi te nakaliang ngajongi so ban ong bangi karpat ya ICM ba menta in ong lam ya kini ki simru badi gate yung council dalong bala ya menta ban ya map mo ban ya map kum ya map kini ki sorkar menta ka sorkar menta kala map ya ki truck ba kim day ban siu katak semua ya menta sipor bat kim day ban siu ki finance jadi ya jongki kali ki jongki ya kani ka por ka ba ngi karpat UCM ba dalong ka bala bon pelat lem ya kini gate menta ba kim day ban sim ya ka bai krong yani ka bai khajana te na ka bade ba kaniru UCM uang baya kata ngi Aisyah kata ka jing ya trelang uang sngudei ban le kata tang ba u ha ban ya syong bat ka konsil ka jong nang ta ha ban khot ya kini gi nong simwai gi gate ba kini ya panbet ya kata bat udah ong ru ka wei ka kentin ba ngimi nang tu no office jong ba ya menta Pilek pimdai shu ban siu ya ka pisa ka jongi sigigit da ka jing siu ka ba shu sim ka bu hanrai ngin siu be tek kumba ka konsel kalabu te habade bat kini te yamanta bun ngi pat ong ngi ai ka jing shania sha unong elam jong ka konsel ba pet ya ka ba kamet jong kari jongi jong kani kasi jantia ka jongi te nakaliang ka jong un sapet un sakmi bat hadin un sakhot biang un sapentip yangi ba ka bangi dei kebiang ide ban le yamanta hi ngila kren sha u CM ru naliong CM ila pan pausai ba kamdon gum kata ka jingkrong ga ba he don gi bashim
don ki bashim sanspa, don ki bashim shihajar, don ki bashim khasan spa, ki don ki jingshim ki bam sotu sotau shu. Haba ki get kawai kaling haban siu kalong bait daki pautli ki get. Nadu jaka bangi load ikimar. Tadi kimar ayu ru kemud ba. Nakaliang jong kini ginong upgrade ki shim ya kata ka jingshim kabut. Hari ini dia keren buat usia 4 usia umdon kum kamdon kum kata ka wairu ka ba nakaliang jong ka konsil ka ai hukum manlek punta. Kadai tang ka jingshim kabu jong kini ginong upgrade. Bala teng la da kim ai ka poi shu upud ru ba ki penistom mi ki driver ki penistom mi ki kali jong kini ki truck owners association. Dan kada ngi kum ki truck owners association ngila ya wan lang da ka we but barok khoi da ka group bat ngila ya wanra kini jing ka panun kong tamba kasin ka menkong mentai wanra kini ka jing hang turu ka jing siu kolong mentai mo san spa don lai spa don art spa don shijaru ka bom da shai re ka jing siu ko jing kali ni komentar long nakalian konsil hampa sim kono no phachana ka konsil ka ong ba ki don ki get bagi ai na konsil tang ba how CM ru ong ban ma ki don ki por ki bala ai shwa ban long CM mo te nakaliang ko menta pen pau sha ka jing sngomu bat jing sngo ba jing kendik kita gi jing kimi kan te nakaliang sha ya kata ula ai ka jing kata ka assurance lani kata ka jing pentikana lani ka jing trelang ba nakaliang sngo khia ya kan ga jing ba ki truck owners ki ya kendo ya kaliang la unsa shim khia ya kan ong ini buat session committee buat sakot lang barokot buat sakot ya ki ban ya keren ini